Mynta ngin ïathuh ïa ka jingïadei ka jong u Amitabh bad ka Rekha. Khyndiat ngin ïa phai ïa kine ki actor actress. Kine ki dei kita ki actor actress kiba la rim bha nga lah ban ong. Bad ki dei ruh ki actor actress kiba pawnam bha ha ki sngi ki por kiba mynshuwa. Bad une u Amitabh lei u dei ruh uwei u actor uba riewspah bha haduh kine ki por kiba mynta. Wat ha ka jinglong tymmen ka jong u ruh ka spah ka jong u ka dang ïai tyngshaiñ haduh kine ki sngi kiba mynta. Te khyndiat ngin ïa phai ïa ka jingïadei ka jong u Amitabh bad kane ka actress Rekha. Long u Amitabh bad ka Rekha ki sdang ïa kata ka jingïatreilang ka jong ki bad ki lah ïa ka ban ïakynduh nyngkong eh ïa kata ka jingïadei ka jong ki. Dei naduh ba ki sdang ïa ka film Do Anjani. Kane ka dei ka film kaba nyngkong kaba une u Amitabh Bachchan bad kane ka Rekha ki sdang ïa ka ban ïatrei nyngkong eh. Bad kaei kaba pynlong ïa kane ka Rekha, long lyngba kane ka film, kane ka Rekha ka la shoh jingïeit ïa u Amitabh. Bad u Amitabh ruh kumjuh. Bad haba ngi phai u Amitabh pat, u la dei uwei u briew uba la dep ïa ka ban shongkha lane uba la dep ïa ka ban shongkurim. Um dei shuh u briew uba dang samla. Hynrei kane ka Rekha ka ïeit ïa u bad ka ïaid ryngkat ryngkat bad une u Amitabh. Bad wat la ka jinglong buhrieh ka jong u Amitabh ruh, hynrei kam shym la tip ha ka jingim ka jong ka. Bad ka kmen bha haba ka don ïa kata ka jingïadei ka jong ka bad une u Amitabh. Bad kaei kaba la jia katba dang ïaid ki sngi ki por, bad kata ka bynta kaba kane ka Rekha kam shym la tip ïa ka jinglong kaba u Amitabh u la dei uta u briew uba la shong lok. Bad kane ka Rekha hadien ba ka tip ïa kita kiei kiei baroh, ka sngew babe. Bad ka sngew ba kata ka jingïeit ka jong ka ïa u Amitabh ka long haduh ka jingïap ka jong ka. Bad dei halor kane ka bynta, kane ka Rekha haba ka phai u Amitabh, katno ka dap da ka jingsngewkmen. Bad u dei ruh u briew ba lah ïa ka ban pynkmen ïa ka jingim jong kane ka Rekha. Bad nga lah ïa ka ban ong ïa phi iwei pa iwei ba haduh kine ki sngi ki por kiba mynta ruh, kane ka Rekha wat ha ka jinglong tymmen ka jong ka, ka ju pynpaw haba buh ïa kita ki jingkylli ïa ka jingim ka jong ka shaphang u Amitabh. Namar ba u dei uwei u briew ba ju pynsngewbha ïa ka jingim ka jong ka ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Wat la ka jingïeit ka jong ka ka long matlah nga lah ban ong, hynrei ka ïai ïa kata ka jingsngewkmen ïa une u actor bad khamtam eh ïa une u Amitabh Bachchan. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta, kane ngi shu wanrah tang ïa ka jingïadei ka jong ki ha ka jingim bad ha ka jingïaieit ka jong ki ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Te tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.